Ta hakini ke porpat ngidan ni ke ban ai biang shepi ye kene ke tien ke jong play ke kodor ke ba ngakwa bangan ya biteng biang ye kene ke jing hikai ke bedai shepang ki nyau teli ki balang haga kitab jing pen pau ngila yedep bani kren baro kini ki katukat ni ngamot benom dei baro rei ngila ye kren ngi sa astang arteli magita ke dei ke balang a Philadelphia bat ke balang a po Laodicea di syai ke bangini kren ni kene ngakwa bangan Shupin kan mau biang e fi ke e bang ladap kren. Bagata ka day ngaladap ong lupai fi ba. Hakini ka voice message. Ngayo bangan kren suki, ngayo iya ka bangan kren shy. Ngayo ru iya ka bangan kren kambania. Aga jingi day bat kini ki jingi kai. Today na kata daw nga ku abap hinum patay num thai. Namar kini kilong ki jing mentoa yu fi kamtam ki tu ki ba yo por ban snap. Janai ki kanong ka jing mentoa ki ba kraw fi. Namar ngala puli, ngala pule jingmot igane, ngala persang iga ban snot hu, iga jingtip bat iga jing shai haga bakin jamin sim. Dengan nget pila shai haga jingdei bak tu balang apa sardis, khamtam haga bang keren sepang kitu ginyau kimin sim ublay. Dengan nget pila shai bamdan bon teli kimin sim, rei tangwe min sim khoet, keren sepang ki jinglong bat ki jing tray ki chaw. Ta menta ke sngi ni pet pat igani ga balang a Philadelphia. But syai ke bangini pet igani ga balang a Philadelphia nga kwa ngani thu biang e fiba. Kaniru ke balang kadai ke badan hangtai ha Asia Minor. Ke ba mentahi ki khat ke Turkey. Tenga snow tenat begini ke balang baro ki dan ha ke tu ke jaka ke ba menta kadai ke ba snong ke ba mal benda keren baik kadai ke jaka ke ba kadang ke jingele ke bejuri ke jinglang kristan ngasungai ba ha ke ke por. Banda habau blay pendep ilaga jong ke ketien. Un pentemai ni ke balang kan ke cintrai ke jong play nganget kindang dan gini ke balang bat kindang yang adu ke sengi ke jong turai. Namar ngakmi nanti bakani ke cintrai kamu play ke bau de tho ke kitab jing pen pau. Unum pendam no ini ke balang ke badan hagini ke sinong. Dah hagini ke por ngan pen isu syuru yupi sakawai. Fi haka jing puli gini ke nyau teli ke balang. Kawai ke bangas ngop lang ni kalong. Bangayo iba tentang arteli na gini nyau teli ki balang. Kamat arteli ki balang na gini nyau teli kiba u Jesus Christ u klem keren kanu ba persya. Wat ega Ephesus su persya, ega Sardes udan ba persya, ega mau gitu ki balang baro udan ba persya. Hari ditangi kini ki arteli ki balang kiba u Jesus Christ u klem pen I bakidan ke jingduna. Andre u ai pen man ke jingkai bagi nang la bani a chkhmat bagi ta gadai ga balang Smyrna gadai ga balang ka basha pen shitom bat gadai ga balang ka bayang scam bat upen shlori ki bikini a chkhmat nang ta ga balang ka ba ar ga banga khams ngotanat manga gadai ga balang ka Philadelphia sing ni ga balang ka Philadelphia gadai ga jing aimen sim ga ba kraw ga jing shakri play jongi shigini gi than jong kari khasi jaintia namar nga puli ga ni la slam ha ngaju nget ye gane na du bangarang sedang syakri oblay ngaju yo mensim na gane jing ong dong jisu gane ga balang a Philadelphia na magta ka daw tong ini pek bahai gane ga balang da ka banga puli shwa ye gane ga lanang balai jong kitab jing pau na du khat be nyau ter ye ka khubor ga bau jisu Christ wa sha gane ga balang tong ini puli ye gane na lanang balai kitab jing pau du khat be nyau tongan puli. But how tau angel jongga balang ba Philadelphia to tho. Yagini ki eke ruang tau ba khoi, tau ba shisha, tau ba danu shabi jong David, tau ba ple te ununuru umkhang, bat ukhang te ununuru umple. Nang tau ang susyuk me, nga itho iki jingle jong pa. Hakmi ngalabu akhmat jong pa ya ka jingkhang, ya ka bala ple te ununuru umla ban khang ya ka, na bapadan kendiat inside Khubor but pala riskam ya ke ketien jonga but pamsim la len ya ke keten ke jonga kmi nga itino igita gi bana ke sinagog
jong setan ki balong ki baong bagi long ki jiu but ki long re ki lam leher kami ngan pen le kita bakin wan but money akmat ki kijat pa but bakin tip bangala iet manga ya pa na ba pala risk hem ye gktien ke jing yai sha jong a tengaru ngan rikendong ya pa na ka por jong tin jinju ko ban se jalong ngu pertai bro ko wei ka ban tinju ke ni ta gi besong aga khendau akmi ngawan kloy to bat scam kita ko bah ko padan ba unu nuru unum shim ye ka pan singat chop ha utaw ba job ngan pelong urigit ye u ha yeng blai jonga unum mi no sho shabar nan tho alo jong u ge kerteng blai jonga ba ge kerteng jong ta nang ba blai jonga ge juslam ko batam mai go bon ye na beneng no blai jonga but ye ta ge kerteng jonga ge batam mai jar u badan ge skor to un singa u ye ge ei ba mun sim u ha ge ta ge bala fi hagani ga balang kidon palat sipon palat ki ya ki ba ngan yele kat bala ya ga ban pendep ya gani hagani ga voice ka ba ngi keren men daga singi ga daga daga voice ka ba lai spa lai pu dai hagani ga part 6 namar nda habanga pudi ni ga balang Philadelphia ko mga ong fi na do mene nga yo men sim shikat day ba kani ga balang kadan jinga day bat ni fi hangi ujisu sedang daga buong yegini kikitian wang nganga dan yo shabi jong David wang dan yo shabi jong David uba habau pli ununu umla ban kang bat bau nunu umla ban pli habau kang fi kata kadeka ba ladangan keren tangi kataru kadeka ba krau ba jrong singa no tingin ni pek kindia tang kindia nganom penslam kata ngakhwang an keren ni na kamta jong fi baro khat ki ba shikri yo play yagani lakot nak daga jitu pau Isaiah ya umesaya ya ujisu ndo wan uong nang ba arbu ar Isaiah khat ba arbu ar wong but ushabi ge yeu debet ngan bu alor ge terpeng jong but un play to nam dan bakhang but un khang te nam dan ba play la da bitu pa ba ujisu ndo wan udoni ushabi jong debet masung nat ba uong ushabi jong debet ngam dan por bangan pen ilot e kata balai la ai kerteng ya kani yau ni ushabi jong debet nganut ban ong Ukraine ga jutang ka biya day baru David namar haga jutang ka babalu David Ukraine siapang kata ga hima ka banom kutsu ka bamot kan sawan ga jutang ka batmai mana Ukraine ushabi jong David ujisu Ukraine kadal ga jingmot ka ba kraw ka ba shikhmat ka ba blay unsale haga ni ga pertai lamba kani ga bala tinga kwa banganum shong slam ang ta namar ba yo slam rei ka wei ka banga shi snotunat ban perkhat ini ketien ka ba uong hangne da pipuli uong ngadan yo shabi jong David pikin mau haga Bible berobor haba ublay Ukraine yo shabi mau shabi de balaban ple leng ba da shabi rungi khang dengi ko ban khang yeng ru ngi khang yo tala da shabi dengi ko ban ple yeng ru ngi ple do yo tala da shabi kabamot ban khang ru de do shabi hi ban ple ru de shabi haga jing shisha la pipuli to ga gospel ga jong Matthias ko nong ko khan rio bo jisu Ukraine yo Petras adin bo Petras u jubab yo jisu bo ang memelong khon jong ble em ma u jisu ang Simon khon jong Jona ka do ba snam kam shim ben pa ga ta me mo pipuli ga ta nong ko khan rio jong Matthias pipuli ga khat ka ba khat nhiều khat mo khan rio khat nhiều khat pra ado ar po wang andre ko pa jong ba bne ko pen pa ga ta me ang mer melong upitras kamot melong mau berit ndre halor jong ni mau siang an tei ga balang kamot uji su mot ban tei ga balang ha aladi berwang ki kherdap jong ga du jok kin omla baru do ang ko iktin wang nga ayro me yo shabi jong ga hima gi bne bahaba me pli nan balaban khang bahaba khang nan balaban pli nga sot na palat igata uji su ndo poi ha ka
naula mi pau au Yohanes hagdal nang apartmas pikir mau tu nang beningkong kita jupen pau bau ong ngadani ki shabi jong jing ya pa jong du jong what ship ting mo fi kata kadega banga kwa bangan jupen e fikir dia yegi ki shabi ngala ju ai bible study ki shabi aga bible kidan shibon kana takadaw ngamla ngan keren hang ni ta Rai kay ka banga kwa nganong fi ga po habau jisu udah keren shayo nu shabi u ai kertengi u shabi jong David fi ngakwa binda skot khu janai u eu David kay ka ni ka jing ong jong jisu shabi jong David sapule bahaya ka ia ka jing ia ka juta ngapdeng jong u play ba David balenga ong kum tanamar ngakwa ma pintip igani ka wai ladanga ai fi shibon ki shabi kibang nagayeng jong a kan si tome fi bavinsu kemen bapio iki shabi namar ngidan shibon ki shabi hiya shabi kali ki shabi suitcase ki shabi godrej ki shabi yeng ki shabi toilet ki shabi jungle fridge ki shabi nai keren ki shabi ki bobon ba te kidan shirin job ki shabi what you command me bio ki shabi la na pimte unu shabi ubiya dai bat kanu gatala nakata dao kani ka bijili ngala ong finga sotanat ba ini Balang Philadelphia namar da fi meditate da fi pledging mut slam ba ya kani ka tien kani ka bi yara du kata Bateng teng ni shakri yo play ngim tip ni shu nget mangi don shabi ben wali mut do shabi kali fin play yeng fin play ka moy ka ya ka fridge ka do shabi kali fi start kali do shabi yeng fi play yeng Pimla penan kam lu shabi yeng ka kali la ni shabi kali ka yeng hang ta fi aban sno tho bahai ka jing shakri play ba bidi bin tip ba wat ada fidan shabi ha shabi de ka pila don ke ikhtiar ka kti ke jopin rai pi aban sno tho kani ka ikhtiar ka boble a fi ka de ye ka no ma teng teng ni penan kam lu da ka ju ka jing ai ka jong play da ka ju ban play lu digital barok fin yo ikan penchat pen ban ni ka tala ni kan spell ka basni ulang pin sakot shabar pin mi rong iro Dai na kata kadang kwa mentag sngi bangan keren ngas ngo benut bangam yo dot ban pendep ya gani na mar kadi kadi ka badai ka Bible study gini ki shabi dengan si ong fi tangkum ta ba pi de bintip ba ublay udon ki shabi bala daw ai shabi ha kanu kanu balang ha kinu ki brio daw ai shabi ha kinu ki bangai kitu ki brio ki laban khamle kham ba hai ka kam ko jong play ha kata ka ba ki laban play to Fi da fi puli ia gani ki kitab jing pen pa nga sotanat bai gani bo ong kum ne singan puli bai ka nga sotanat bai gani bo ong kum ne ha gani ka bible fi wang fi puli ne na ko balai ne khat ko pra om ne nga i thu i jing le jo pa khmi nga bo khmat jo pai ga jing khang ga bla ple te unu no rom la ban khang ka na ba wang nga bo jing ndal manum no bla ban khang ka ta ngi ne pe choi ka ta khndi Fi de fi pet bang ni de play bo play wo nga bu a khamat jong pa ye ga jing khang ye ga bala play tem dan bala ban khang ka la de fi nget shi sha ye ga ni ga ktien pin sno kumen ha ga jing shikri play kani ga kham kran ni ga jing shikri play ma ni ga ga bala fi Hot ni keren ba kan sedan gajing pin shitam kan sedan gajing khang lat kan sedan gajing bom yo like luot jing brio ban shikri yo play Hey, la da fitip pat ia ke tin ke job play pin ki jing mot Namar u play u it ho ia ke jing shikri u tip ia ke tu ko balang u tip bala da ke tu ke jing shikri jong ke tu ko balang wang it ho ke jing le jong pa ka man u yo i ke jing le jong ki la da ke tu ko balang ka de ka ba biang ka ba play u snow ba ka Unda bu ma u ia ke jing khang ka bala play la ni unda play ma u ia ke jing khang tan no bala ban penuen udang wang
ngai uang tai Matias nong makan riu pun kema be pi uang nga ki khadap jong du jok kinom la baruang ngala ayu shebi kamat ngala ayu shebi bagla ban ple pi ka fit ke ta kamat ngidan ga authority ga kraw wa ni pertai tan bala ban pen wet ye ka kamu play nga yang nang ne mangan kren shai fi kumu briu be la ga gospel nga kwa nga nong fi manu ha ga ni ga pertai bala ban pen men kanu ga sarkar kinu ginong ya lam sarkar ha ga pertai kinu ki dictator ga bala mi ha ga pertai na do gi century ga men shwa do menta ki bala ban pen wet ye ga kam ko jong play ye ga jing la ha ba play hi u sham sngo ba ye ga jing shakri ha ba play ga jing kam dan bala ban kang ta ga de ga clear shaikdar naga Bible nga kwa pin nge ji kata nga kare ni kata daga jing snow sarong bagan jamin sim ka bau blay bo ga da non ka man kata ga jing snow slur ra mga karen tan malaban kang mano mano ro ga bau blay lo play wara ki jing seng jingin ro bau blay play ki jing kang gi briu gi wan bagin le mano malaban kang kata pila pen bakla pila pen bot nam pila pen keren sneo pila pen keren ga jait pila bele are ha bau blay ubo i ga jing kang ka bala play dan mano mano ro malaban kang kata nget ye kata ga jing em jong fi pi o blay u shams ngo bai ni ga balang so pi ni de ga ni ga balang ki ba ai men sim palat ye ga jing shekri play wong akmi nga bo khmat jong pai ga jing kang ga bala play wong ngala play ga jing kang tum dan malaban kang mano mano ro dan mano mano ro masutanat pai ga tam dan mano mano ro udah keren ro igini ga balang wong na ba padan tang kendiat kan sa ga boar bar pala ris kame ga tin janga bar pam simna lene ga kerten ga janga fi undo peje ne ga balang ka de ga badan tang kendiat ga boar ndre ga de pat ga ba i tin ga jong play ga de ga ba bat ga ba penan buram ga kerten ga jong try fi ka ta ga de ga ba play usngam wai ga ne ga balang nga sai so tanak ban pulih ga ne ma balik ga amin sim ga au bi fi nama wong ni padan kendiat kan sa ga boar ngis ko thoi ga ta ngim lo matching bat kani ko pertai na pe ki jing kraw jong ni ko pertai jong ki brio pertai ngim mer kat ne ne ru ngim ya piang no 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 ru ngim ya lai ba ni compete bet ki brio ni ko pertai rai la dang idan ni snot ho bangi dan kani ya sa ko bon rai ni ri pa ni ko tien ko jong blai ban ni e ki ko kertan ko jong try u blai ndo play ko jing kang un play ha ki brio ki snot ho ba kim dan bor na pisngo ko mapila klan pisngo ko mapila bihang pisngo ko mapila kam tambani ki wei pila sedang sngo sarong ta pila lang siki ai ka ta ko pisngo pila sngo bihang pila bini im nan jing khang ko blem ple bin si shi khot ang toi nga se yo men se ba na ma ba uang ne padang kan dia ka sai ko bo ni no ni son thong im do don bore Hanrei ni dona ga jaka ga bangi ie ki tino play bat ni o ie ki ka ten ga try bara bo play ga jin khang ko we bala ban khang ma sultanat palat ga ta la da fidan kan diat kan sait ma kana ga bo aro tang ba fidan ga no rim ga tin ga chong play bat ba fi ngan sa kren ga ta shrum bat ba fi ie ki ka ten ga jong try fi risk hem ga ten ga jong try ka ta ga bo play fi agini ki si play kwa tang kita artli Khtienu play bat kerten ke dong Jesus Christ. Kwai ke ero. Na yo i ki brio ni singi bakla ba ke ta kom yo i. Tong ino yo i kum ta. Finum wale yo i ke ta wale yo i da kum moi pat. Ken mau try us sultanat ni ke balang wong kom no ong keren tang dia nan sai ko bar ke ta wala da yo i. Hare ke wei ke bo sultanat ni ke dei. Ke ktien ke jong play ke da na ni ke balang. Ke bar. Ia ke kerten ke jong try ki penan bo. Kabai mate menta fin pe agi ni jing shikri ki bobon menta ko perthei maka kerten ke jong try ka tuna khandiat ni khampanan buram ki nong yalam ni khampanan buram ye no yeno ni khame be eki ye ga growth ye ga mai ta ga jing roi ni khame be ye ga ta ga eki balong daga jing start ka chingnang priyo ni ya sotanat eki yeng mani ni sotanat eki chakai ki property ni klat e ka tienu play bangin yang bangin ya ba chkmat an puli ban ne e ga e tienu play ka kren ta ni se poi biang shata uang kum ni ga balang ga de ga badan ka mos nga ba uang ni khal bakh ndai hakmi nga it no i kita gi bana ga ta synagogue
jong setan ki baong ba kilong ki jiu bat kim long re ki lam ler hakmi ngan penle e kita bakin wan bakin yamani khmat ki kichat chong pa bat bakin tip bangala ie manga ipi to kani nganum kren shu igani ki sinagog ko jong setan na mangala de kren chikmat fi kani ka kren chapang ka jing manik suoj ka kren chapang ka jing lek suoj ha ka jing shikri kidan ki ba wan na gata ga jaka bat ki promote ilane ki pen shilur penrung ye gata ga jing shikri ka bakin jak suoj mar ha gitu ki por ki brio ki lek suoj ba kuma kalau mentaro ki brio ki long kum joy fi ndakala poikum gata kawan ra ka jing pen shitom gitu ki bangai fi kabawan na gajing shakri play hi na kita gajing le niam na kita ki kal na kita ki no kita ki ba long suaj gitu ko por ki penjen jari gini ki banget ki benan ni ka balang ka kelumar ka balang na mi ki brio ki ba hikai ki jat bon rai ki jinget ki ba compromise ki ba le ka jat ka jat bar gani ka balang ka dana penang gajing na kini ki nong yalam niam hi ki religious leaders na tu ka por jong jisu haduk ni ke por bar haduk mentaro ke problem kan mi nang tai fi kedai ka ngasngu khor kan ni ke tien ba uji sukuran ba igini ong kidai ki bana ka sinagog dong setan mot kidan me na jing seng dong setan gi baklem dani ei nam ta ka himau ble i bedai be i bele gi gi bolong ye ka kambrio ye ka kam ksoi sudah la da fin pet ba ye ni ke tien na rangan keren kedai ka ba kham khor fi dan ki brio ki bapenan kami kektian antichrist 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 kim skot ho ba ngimot antichrist kamat kita ki ba persyak yo kris kimot bet kitu ki ba kai bakla kitu ki ba hoy kita ro kadai revitim kamot ayu Christ Christ kamot the anointed one ubalas le lada filong antichrist kamat filong anti la ni filong persya ya kejing pensle tela da filong persya ya kejing pensle jong men si mukhoin ngalangan ong ga bakham khor filong antichrist ndi tu bedalet ben belai tu bedalet let keren bedalet nya ong no ba dale persya yo Jesus Christ bu de antichrist kektian anti kamat filong anti ya ke bedana Jesus Christ Christ kamat ubalas le jong belai tela da filang anti Christ kamat filang anti la ni filang persya ya kejing pensle ti filap menta haga ni pertai ibriu bi shakri blai kita kiba le niam khamboni hilang persya ya ga bor ga jong mensi mu ko ngilang persya ya ga ta kejing pensle tela da ngilang persya ya kejing pensle da ngilang anti Christ Tikini ki bana ka sinagog jong setan ro gilang persya igini ki kwa e kata ka ban wan ju bor da de bi gi jiu gane te ga de ga mangala kren chi khmat ta ka dangan kren shu hari ka bang shu kwa ban wan rang ni gane ba kidan kadan ga jing pen shi tom mi gane ga balang nama kidan ni gi balang kinong yalam niam gi ba pen jen jar ngam dan por ngan pen ilo ti fi gane ga Philadelphia kalong thik kum ko balang hang tai hapo la da fin pet ba kalong thik aga tu ko por bi kidan hang tai hapo tu ko balang ka badan hapo Pergamas fi kidan itu ki balang ki ba ikai ki jat bi jan ti wan ra silong ki ki pen rung ki jing ikai ksoi ki bana ka sinagog no soi ta fi dena ka ta daw nga kwa ma ta sngi ba pledging mot ye gane namar kani ni ki badan kamba kaba wali waju persya mari ki ye ka jing pen sle jong blay ki kamba ye ka jing troy ka jong men sim ko ye ka jing lap ka betan por ye ka jing pendap jong men sim ko ye ki jing ai jong men sim ko ye ki jing duai le ye ki jing troy ka jong men sim ko waju kren klumar namar ki ka ngan ongkom ne
Tabar kha gimi na men sim ko but open sle igi brio begini o igita but nda ha bagi pentrai ka megata phi na phi shakri phi e ju blai da ma phi persha igata la da phi le kom ta phi long anti ia ga jing pen sle ta phi long anti ga jing pen sle ngala men chong be direct phi long anti Christ the nai le kom ta namar ngim long anti Christ ngim long anti anointing ngilong for ngilong mo ngimlong anti ngilong nakabenta ka jing pen sle ngi ko wa ba ni o jing pen sle nginom dei na synagogue dong satan tengin dei be yang ba men sim ko jong play ban ri ke tien ke jong play ban e ke teng jong tro ngala kren hagene ke voice ke bla da pinum la pin kan deal ke teng ke jong tro la ni pin im ke jing im ga ba panan buro me play la da film da men sim ko te walit kren persha yo men sim ko pi don kam to ngine pe yegene shikhman fi gene ke tien ka ba korto or ba gane pe yu ongum ne Uang haka ni khat ka biship ho jong ni ka Balang po Philadelphia kala na ka balai khat biship ho no na ba pala ris cam ya ka tien ka jing yai sha jong a tingaru an ri kan dong ya phana ka ta ka po jong ka jing tin cho ka ban se jalong ka per thai bra ka wei ban tin jo ke ni ta ki bishong haka kan dau debat bai ga ni ngala kren teng min shua haki ha YouTube temen tangan wan rabiang na malbangi puli ni Balang Philadelphia bat bahay gani artli ki iki na gani khat ko bisip ho ngan puli biang ong na ba phala ris kem ke tin ke jing yai sha janga fi artli ki iki bangan sim na ne kebinin kong ga dei u play shams ngo bahay ni Balang na ma ga dei ga ri scam ye ke tin ko jong play fi abu ong ka tien ke jing yai sha jonga gaman fi igani ga bible mentakala dan arajar snem menta arajar snem tam bangin yai ap ye ke jingkular bat ngin yai nget bat ngin yai kren bat ngin yai ie ye ke tien ke jong play mut ka ta ka de ke jing yai sha ye ke tien play nama kanum jam ni pia ban yai sha pia ban nget ye ke tien ke jong play kadan kam ke patience ang ta kadan kam ke jing yai sha ang ta Bat kani ka Balang ka klem type ka yai nget bet bat ka yai sha ban nget ik tin to play ban hikai ban buram ik tin ke jong play ka ri ik tin ke jong play ke jing em jong ka fi ka ta de ka ban kong tam ka bang ko ang fi barabor na nga kren ik tin ke jong play ka ta de ka bang ban wala ya be ik bam de na ik tin ke jong play ten ki brio kilong kim ju tre ban ri ik tin ke jong play ki ko ban ri ik tin jong ki brio kat bala inga kwa babin bura meni kitin ke jomble kam ta meni kitab jin pen pau ka bible kala dep ong na de sedang la dep kren la de bisngap na de sedang ong sok utau ba puli ba uba mau ba puli ka un play ong na kadang ka baino ka bakra fi la da fi risk ham me kitin jo jin ye sha u play un ri fi apa deng jo jin ye Uang ni la da filis kem ke tien jonga ngarungan rikin dong fi na apa deng ke por jonga jin ye kata ka dega ban kong e ka bang kren heri ka bang kwa ba pin ple jing mod ba bangan pen i fi ga ni ga dai fi yo i ni ga khat ba shi phong da underline ga bible ja ga wong na ba pala ris ka mi ga tien ga jing ya sha ja ga tengar wan rikin dong pa na ga ta ga por ga jin tin jo ka ban se jalong ga per thai bro ko ga ban tin jo ke ni gi bishong ga khin ga ni ga ga dai ga ta ga ki ong ka rukom snut ho ye ga ta ga tribulation period ye ga ta ga jin char ba kaban jagat kum jing tho ang ni kitab jing pen pao ye ka jing jin jar ba ti ki nyau snem jong ka jing jin jar ba ki ban ja ka per the fi kini ki de ki kini ki nyau snem ki jing jin jar ki ban ja ka ni ka per the ka de ka ba ubriu un shitom ban shai ka hre kat kum ka ni ka jing ong jong chi suang nakabenta jong pha ka bala ris kem ka tien ka jing yai sha jong a but phalari kendong o omlo palaris kami ke tien ke ya sha jo ha te ngaru kan riken dong ye pha na kata kapor jong ke tin jo ko ben se jalong ko per thai bro wai man tin jo ko shong per thai ko mon u play unum sha ye ki bangen
Kiba yat aga ketin ke jong play, kiba iet ke kerten ke jong try. Ba un bread ikia kita ke jinjar ba un ri na kita. Ulum sya. Terkadang ala pen ifi tu citi sigi nong rom nong besan pudi jerum wang. Bleu le pen isen nai le ke jong ke jing iet. Ban pen emengi na kita ke jing bitar ka ban salah. Terkadang aku akan orang ifi ni ke por kadang ki beri ke banget ba balang ngi ke banget in rung ke jinjar ba. Kata ke jong ke jing iet jong fi. Dan gi banget baga jingrong no kan ja apreng la ni sedien nga nget bet ba ke jingrong no kala ban ja no no ko pangim tip tang ko wei ko bang tip ba ya ga nong le kurim hi mdan u nong le kurim ba ko ban pun ko te te ka ha ga ta ka nong rim uji su hang ni ro ong la da paris ka mi ngar wan ri kan dong e pa na ka ta jimpitar ka ban sabab da pi perkat ya ga nong le kurim ba nong le kurim tang para brio ro ni haban skot ho bau nong le kurim hi ukwa ban le ba ha be ga nong le kurim tang bau ukwa ba ga nong le kurim kan ri khoj ina de kan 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 dan ga jing iet ga ba shisha yo nong le kurim kan ko ngo e ga tien ga bo mal da ga le kum ta unum sha ba ga bread i ga ta nong le kurim ga ba kum ta sha ga jing jar ba akwa pin da perkhat ba long kham perkhat i ga ta dan pre ba ngai ba kanol kuriam kan rung apa ta jinjar ba ban pen kor tit eka news nam ngam ngai ban dan bo yet holy sho ai kau pen jen char jo ne ta de so nga ye je pa ban in siet ho nga ngam ngai ye ta ken mau kam de ta to nga ngai phila shai ngini pe ye ni ko por ye ni ko tien ko bo ong ma wang hakmi ngawan kloi kani gede ko wayne gi tien ha ga bible ko bon palat Haga testament ga batamai kini ga ketien ga buon palat. Bau jisu mana ga poru ong ngawan keloi, nganuan keloi, ngala januan. Beliau ong ga ta kenang ba ki bangai kin kampen kre lade. Beliau begini otia. Wong hakmi ngawan keloi, to bat scam ye ga ta ga bapadan. Bau nu ru unom shim ye ga pansingat jong pa. Kini ga dan kam. Ke tu ke bahikai ba sisi ba yo jepini mla yo hoi nganget ye ga taru tang bala da pimri skempat ye ga jinge jong fi uong hang ni pet ba ba yo don ba shim no ye ga pansia kamot kadang ka possibility la ni ga jing kadang don hi kalat ba ngila bandu wa ye ga pansia ru la dang imri skem ye ga ta ga bangi don to sengap ha ka ong kom no khat ba khar Figini ke kren sepang ke baino. Kani ke kren ke baino. Kau kumno utau bejong ngan penlong. Mau ang utau bejong ngan penlong urije. Ya uga yeng belai jonga. Ono mi shu sebar ngan tho alo jong u ya ke kerteng belai jonga. Beri ke kerteng jonga kata ka nong ba belai jonga. Ke Jerusalem batamai bu an hiana peneng no belai jonga beri kata ke kerteng jonga ke batamai. Kita kena ke baino ko bau Jesus Christ ukular. Ye gitu ki brio ki ba iet ye ke kerteng ke jong turai. Fi kini ki jing kini ke baino ke reward ke. Kadai ke ketien ke ba song tamak. Mau ong ngan penlang urije di u yeng play jonga. Ngasong tho ba nang isekri bahayo play. Ublen penlang ngi ki brio ki ban yeng aga jaka aga ba ma ka ba khamat nginong ki paya ga yeng ga jong play man sutanat ba ukuran ba unumi shu shabar ini ka kren ni ka jing trai kamu play but uang ngan tho halo jong ui ka kerteng ka jong play but ika kerteng jong ka nong ba play jong ka Jerusalem ka batumai Tapi puri bahai gini ki ngas kwa mangan ong fi ko ik ketian. Wal ek perkhat
kumbaga tho kumni mubleu ni tho Jerusalem ma salang mat nang taun tho ika kerten ke bat ika kerten ke jong ma wang ika kata nang ba jong play ke Jerusalem go tamaun tho khamat ne salang mat ne nang taun le kumno un tho ika kerten play nang taun kani kam namut ba un tho kani kamot un bu ha ke jing im jong aba jong fi bagi breu kinyo iyangi bangi degi region aga jing ke jong play bangi num kin reaction na kata ke jing play na ipor ngi bingi laban yang scam nang ta de habo ngan tho yikini gi eki ndai wan shu tho ani ke kren japang ke jing im changi kana ke shithi ke jing pulie chong ki popon bakinyo I yo play kinyo I ke Jerusalem ke batamai kini o I ka kerteng ka jong ka batamai ka jong turai ha ka jing em ka jing fidene ka ta dao da fi shakari yo play fi aban sngo tho I ka jing mot ki badana ka bible ma ki kham ya rap ini banginum shukran klumar banginum shu ngai klumar banginum shu mare klumar wat kani ka khat ka boang jar badan ka squad un sngo ki ebo men sim wang ha ki ta ki balang man ka balang wang ita ka tiet jar badan ka squad ma balai dan ki badan ke skor tama ki bam pen sa skor tanga ngai ba phi te phi dan ki skor ba pin pen sa skor ki ai ga ba men sim jong play kren ha ki chi em jong fi nga ko abangan ban ye ga ni ga tien khndia ama nga yo por ye ki ni ki artli ki jinglong ki bangi yo ka message ka ba crowd palat ini ka ba bagadan artli ki ba crowd ni ka ba ka ba nga yo I ki ba long ka jingin toy ba crowd ya phi nga ba pinum klat ye gini artli ka ba ningkong ba pin risk ha me ka tien be jong play wat ka ba ar ba pin ye ka kerteng ka jong turai na I kini artli ki nong rim ki ba ngapuni gini gi nyau balang ngayo ikita artli ki ba crowd pala ka jing ya dem ti ki chini nga kwa me da singi bangan penbuar wat ye filu ba pin kham snap e ka tien ka jong play pin kham buram e ka tien ka jong play kham wat benia e tien kham iet e ka tien play ro dan ki banget ki ba iet yu try ki kwa palat ban iet yu try re kim dan chin iet ba de ka tien play na kwa me da singi bangan ong e fi hang ni piu I nadu basdang uang kom no uang naba padang kan dia kan sa ka bor palaris kami ka tien jonga bat pam simlan ni ka kerteng ka jonga population ni shiro wang kumlo wang naba palaris kami ka tien ka jinga sha jonga bat palari kendong ngan ri kendong ipana ka mo na kita ka jinjin jar ni ka pertai fi yo I yang ne ba kani long ka ba tran kam tam mo juklet bagi kentien ki bakran nu Jesus Christ kire ki kentien ki bangi hap ia ka bagin berkat baha bagi deban puram baha nama kita ki kentien ki jong play lada wong hi ga ne ba un play ga jing khang ya ni ga balang na mar balai kade ga balang ka ba iet ka ktien ga jong play hi hadu menta ngayo I sibon ba gi breu kim la iet ka ktien jong play sila ngan shukran be pi kham iet ka jing ruai pi kham iet ki committee pi kham iet ka jing ya mo ki jing ya let kai shini stai pim da don ki breu le ki ba iet palat ki jing khawai ki jing ki kam yap kam im kam iet ka ta ban ye ka kamu play na kwa ga dong fi ni ko por fi iet shi shai ka tin play bi aban da tau na duai bo play un pelong fi nang man ta sni ye ka ban risk kam ka tin jong play ba ban penon buram ye ka kerteng ka jong trai tenga nget ni ka long ka jing ni kai bu crown mar dan ong biang si ni ka balang Philadelphia kadai ka balang ka baton kam kata yang apa de fi te tongi ni tuai no bat nga kini ka por bat nget ka long ka jing ka khu ye fi ku tuai he kini ka por blai nga dap de ka jing sngongo ye ka jing ba ga jame na ai ngo ye me ken tuai ba leng ba kini ka balang Philadelphia ngiyo I ken tuai ba medan yo shabi
jong tebe. But haba me pli mdan balaman kang. Wat na dangi dan tang kendiat kan sait Khubor. Pen mana bangi risk kami ke ketien jame, bat bangi iya juga keteng ke jame. Menom sya i kita gicing pensitom i kita gibawan na Khubor soy begin net dan bor. Men pendam lot di kita baro ki kejat cengi. Menom tanggat tagin truai. Men pelat yang iru na kata ke jinjin jarba ke banca ke pertai. Men aingi ke bainong kata ke sengi jong ke jingrong no. Men penlong ingi ki khon ki jame ki badan ke bainong. Truai ngi ai syame ke purong. Haka kerteng ke badan bor tam ke jong jisu itu ai. Amen bad. Amen. To blame ke khui fi, ku bless you.